Te tang te ba kane ka jingpyntip phi namar kane tiket jong ngi ka la jan ban pynïakhlai. Te sngewbha noh ban ïa shim kloi namar kane ka dei ka bok receipt ka jong phi. Te sngewbha ïa shim bynta lang bad i ka Eleven Stars Paddy Super Club. Namar kane tiket ka la dei ha ka sngi 22 tarik mynta u bnai. Sngewbha phi ïa shim kloi. Mynta tiket la jan lut mynta, te tang mynta hi, khublei shibun. Kane ka long ka jingpyntip ba ïa ka lucky draw ba la pynïaid da ka Eleven Star Saphai D Sports Club, ka ban sa pynkhalai ha ka 22 tarik u Rymphang 2025. Bad na ka liang jong ka club ka la kyrpad ïa ki paidbah ba kin thied noh kloi ïa ki tiket kiba dang sah. Ka club ka ong ruh ba kane ka dei ka bok bad ka nusip jong phi, sngewbha ïa shim bynta lang bad ngi. Ka 25 lak bad baroh ki prize ki lah ban dei ki jong phi kiba la thied ïa ki tiket, bad ka club ka kyrpad ïa ki bym pat thied ruh kin thied noh kloi ban ym pynleh noh ei ïa ka nusip ka jong phi. Book ïa ki tiket ha kine ki online booking number, 9863253944, 7620092677, 6009794241.